Kublay ya pi barok ki parlok ki baju yai pet bat ki baju yai ngap ya kanika Good News TV. Sai sisian pan ngap pedang sengau bah ya pi. Sha kanika daily devotion. Ha kanika step ka bamanta. Ban ngai kublay ru ya pi. Ha ka kerteng ka jong utrai ban nong penem ujongi Yesus Kristus. Ka kubor ka bangakwa ya ka banuan ra sa sisian pat ha kanika step ka bamanta. Kalong naga kitab ka jong ujo kalanong ka baar pat ka dekat ka basipo ka kitab ka jong ujo kalanong ka baar bat ka dekat ka basipo ki kentien ki baong kumni ndrei ulaong haka pakren kumbakren ka wei na ki riubi balengin pediang na ka kti ublay ya ka bapha tingin om pediang ka basni ki parlok ki ba iye na pedeng jong kani ka dekat kabenta kabangakwa bangin ngam kam celiu kalong yakatu kabenta kabaong balai ngin pediang naga keti ublay yakababaha tingin om pediang kabasni kiparlok kiba i ujob udai usyakri ubahok jong ublay bad ubayai ne scam ha ublay hapdeng kibabun kijing kiba uya kendo habangin pej yakani ka kitab ka jong ujob hakan lenong ke banungkong kadekot ke banungkong ter ngiyo i ya kata ka jingkerku ka ba ublay ula kerku ya ujo bad ya ka yeng kasem ka jongo kita ki jingkerku ki ba ublay ula kerku ya ujo kilong baladangin pet hakatu ka lenong ke banungkong ngiyo i balaong hang tu ba ujo ulalong ubri ubarius pa bad ya kita ki jingdon ki jing em ki jongu ngila ban syem hakitu ki dekat ki bakham syakmat jong katu ka lenong ka banengkong laya tu ang tu baudon nyau hajar teli ki langbrot sanspa jur ki pansidap sanspa ki kada kentai bad udon ru sibon ki nong tre bad ulalong ru ubrio ubakrau jong karimingi baro ulalong ru ubrio ubakrau jong karimingi baro tenrei ka ka bakham tenat kalong bahapdeng kata ka spa ka pho hapdeng kata ka spa ka buram ka ba udon penban uyai long ubrio ubachanai bat ubashapti ya uble ubrio ubachanai bat ubashapti ya uble tenrei ki paralok hakitu ki khot ki bakham sadin yo i bahapdeng kata ka spa ka hajar kaba ujob udon hapdeng katakan nam kaburom kaba udon ulahap banduk no yaki haba kita ke jing tenjo kilawan banhap haga jing em kajong ujob ulaya kendo yaki babon ki jing kiba ulahap banduk no yaka spa kapo kajong yaka buram kaba udon ulahap banduk no yaki kun kajong bat om tang kata ndrei ulahap ru ban mat ya ka jingpang to jao ka babaro sirin yang kejong kini ya kijing ya kendo kejong kila penlong ya baun im janjar baun im sosat bat kata ka jing im sosat kejong kalong bawat ka tengah kejong kalaong ya baun klet no ya uni ublay ungek bat usyanya bat gumjo ru baun yap no hado kata ka jing jenjar ka ba ujob uya kendu hapdeng kata ka buram bat kanam ka ba udon hendrei wat mentawat ka tengah ka jong uru kalaong ya baun yap no lesi ha ka jing pet ka jong ka kam imen to syu ya ujob pa undang im lesi dei tang ka jing yap kabala ban ai ka jing suk ya hapdeng kata ka jing im ka jing jenjar ka jung ten rela ong ba hapdeng kita ka jing jenjar ki ba ya kendu hapdeng kata ka jing sosat ka jing im ka jung penban uyai long ubrio ubabej ubrio ubahok bat ubayai ne hauble bat ujob unyau ru bakita ki jing jenjar ki ba ya kendu kidai kibawan
nau blay. Kidai kibawan nau blay. Badai kani ka jing ngau scam ka jong u. Badai kani ka jing scam ka jong u. Kaba penlong ya u. Baun keren ya kini kentien. Babalay tingin pediang nakakti ka jong u blay. Ya ka bapa. Tingin om pediang ya ka basniu. Tikum ta ki paralok ki ba iye. Leng ba jong kani ka jinglong. Leng ba jong kani ka jinglong ka jing yai ne ka jong ujo. Ngakwa ya ka ban pen palang pat. Ha pedeng jongi ha kani ka step ka pamanta. Ujo usim ba ki ai baro. Ki ai baro. Ki ba ja ka jing im ka jong u. Kadai ka jing penyat ka jong u blay. Kadai ka jing penyat ka jong blay. Unyau ba kita ki jing kerku. Ki ba udon. Kata ka spa ka po ka ba udon. Kidai ki ba blay ula kerku ya u. Bat kumjuk ru hapdeng kita ki jing jenjar. Ki ba ya kendo. Hapdeng kita ki jing jenjar ki ba ya kendo. Ki bala keta ya ka yeng ka sem ka jong u. Ki bala keta ya ka kot ka kya ka jong u. Ka bala keta ya ka lok ka jong u. Bat kumjuk ru ya ka kot ka kya ka jong u. Unyau ba kita ki ai baro. Kidai ki bawan nau blay. Bat kani ka jing sngotu ka jong u. Ka penlong ya u. Ka penla ya u. Baun yai ne hau blay. Bat baun om lepop. Hapdeng kita ke jing jenjar. Long bau pup, bau job. Uklem lepop. Wat tang kendiat ru. Kiparlok kiba iye. Nyiru. Yo ya kani ka jing em. Day namar bau blay hi ula kerku yang i. Ya kani ka jing em ka jong i. Iyo ya ka bam. Iyo ya ki jan ban pong ban kup. Iyo ya ki yeng ki sem bangin syong ban sa. Bat kum ta ter. Kini baro ki day leng ba ki jing kerku ki jong blay. Tin ray ha ka ba kum kata ka jing em ka jong i. Teng ngila ru ban mat ya ki jing ja ki bas ngosi. Ki balong kum usya ubathar. Ha kani ka jing em ka jong i. Lese ngimat ya ki jing pang ki jing shitom. Lese ngimat ya ki jing ja ki bas ngosi ki yeng ki sem ki jong i. Lese ngila ban do no ya ki ba iye ki ba thon ki jong i. Ki jing ja teng ki ba ngimla ban pediang ya ki. Ngiyam ngi ut ngi jau mat ngi ngosi. Teng ngi jubo. Ru ya ki jing keli ya blay. Balay ki ja ki ba kum kita. Ndrai ki parlok ki ba iye. Ngi day pat ban sngotu. Ba blay hi udon la ka jong ka plan. Na ka benta ka jing em ka jong i. Na ka benta ka jing em ka jong i iway pa iway blay udon la ka jong ka jing tumu. Ki ai ki ba ja baro ha ka jing em ka jong i. Ki ja leng ba ka jing tip ka jong u. Upol ha ka siti ka baar ka jong u. Sya kinong gorin. Ka lenong ka ba khat ar bat ka khot ka ba nyow ong. Nrei knang bang na sngo kraw palat Labo hanga ya usya ha ka do. Kenang bang na sngo kraw palat Labo hanga ya usya ha ka do. Ki paralok ki ba iye. Ngidai ban sngo tu. Bale se gini ki jing ki bangi ngimat. Gidai ki jing tenjo. Ki ba ublay. Ulabo hangi. Kenang bangin jan syau. Namar teng. Haga jing long brio ka jongi. Ngimla ban len ya kani ka jing shisha. Teng haga jing long brio ka jongi. Habang iladap biang. Bonsin ngiklet ya ublay. Tikum ta ublay kwa yang ibangin long kumta. Ublay kwa yang ibangin long kumta. Ndray ublay kwa yang ibangin chan syau. Bangin ya kata ka lenti. Kapan pen sngop ha ya u. Bat bangin ya. Ha kata ka lenti jong ka hok. Tikum ta ki paralok. Ka ka bang kwa ban ong ha kani ka por kalong. Bangin ya ine. Bat bangin syanya. Yala ka jing em. Hau blay. Imla ban lai na kini ki jing Ki jing janjar ha ka jing em ka jongi. Ngi em ha ka perthai. Jong ka jing janjar. Ka perthai ka badap. Da ka jing kat sabangi pai. Namar kata ka don kam yangi. Bangin ya ine hau blay. Ban IT hau. Namar utip. Ya ki jing mot ki ba upar khat. Sapang jongi. Ki parlok ki ba iye. Ha ka jing em ka jongi.
ngila ban mat ya ka jing kemen baru ya ka jing sngo si ngidai ban sngo thu baki jing ki jing sngo si ki bangi ngia kendu kimdai ki ba ublei u e ben yangi ublei u klem e ben yangi omdai ba ublei u pensi tom ben yangi ndai le si ublei u kwa ban tenju ya kan ka jing ngai ka bangi ngidon namar kata ki parlok ki ba i kani ka dekhot ka khot yangi bangin yai ne ha ublei wat ha pedeng ki jing ki babon ki bangi mat ha ka jing em ka jongi ha pedeng ki jing ki bangi ngia kendo ublei u kwa yangi bangin yai ne ha u ai bangin long kum uju ubas kem ka jing ka jong u ha ublei ai bangin long kum uju ubas kem ka jing ka jong u ha ublei bat bangin sngo thu baki ki baro ki baja ha ka jing im ka jongi ka dai leng ba ka jing tip ka jong u bat u dei ma u uba ai bat ma uru uba shim kum ba ka kitab ka jong u ju hi ka lanong ka basan pat ka khot ka ba khat pra ka ong ba u pen mong ma u bat u span ma u ka ba mut ba u blei u tip kham ha ya ka jing im ka jongi u blei u kham tip kham ha ya ka jing im ka jonga blei tip kham ha ya ka jing em ka jong phi ki parlok ki ba i haswa bangin sedang ya ka singi ka ba menta tongin kan mau ai ba kini ki kentien ki ba ujo ukren kin long kum ka ban pen kan mau yangi bangin syania ya ki baro ha ka jing thmu ka jong ublei un kerku na ka benta ka buram ka jong amen tungin lai chau blei ha ka jing duai sa sisen pat ablai ngi wan ya ka ban aingu ya me ka ni ka step ka ba menta ko trabi namar kar jingri ke jing sumar ke jong me ya ka ni ka jing im ka ba menta ka jong i ko pa ngilong kum ni kum bang ngilong dei da ka jing i ka jong me hi ko pa namar kata ko pa bi ha bangin ya lenti ha ka jing im ka jong i ko trai ngim tip te trabi ka ban ja ha ka jing ya lenti ka jong i namar kata ko pa bi ngi IT bat ngi boti ha ka jing ya lambas start ka jong mi ko pa bi baka ka banja ha ka jing im ka jongi ngin pediang ya ki kum baki kilong namar me hi melong uta ba penyan ya kan ka jing im ka jongi ya rap yang i atrai bangin sngo tu bah bangi mat ya ka jing kemen laningi mat ya ka jing sngo si kim dai te trai be ki ru ndai ki dai hi ko trai be ki ba me melong melakar khu ya kan ka jing im ka jongi ki ba me hi ko trai be me kwa ek ban pen be yak ni ka jing em ka jong ni ayungin ong akmat ka jong me ko pa to shim bat tu yalam yak ni ka jing em ka badang sa ka jong ni sngo ya ka jing duai ma bat klet ya ki pop ha ka kerteng jong Jesus Christ nga duai amen